khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba ka All Meghalaya Pharmacists Association ka la ap ha khyrdop Secretariat halor ka jingbym jubab ka sorkar ïa ki mat jingdawa kiba la ïakren ar snem mynshuwa, u Myntri ka tnat ka koit ka khiah u Bah Wailadmiki Shylla u la ïakren lyngba ka phone ban kyrpad ïa ka kynhun ban ap bad sa ïakynduh bad u ha Secretariat. Katkum ka jingïakren lyngba ka phone, u Myntri u la kyrpad ïa ka association ba kan ym leh ei ei, hynrei kan ap haduh ba un da poi ha ophis ban ïakren ïa kitei ki mat jingdawa. Biang, ngin ap, ngin ap, ngin ap, ngin ap. Hooid, hooid, hooid. Ngim leh, ngin ap peacefully. Hooid. To shu ïathuh phi. Myntri u. Ka jingkren jong phi bad i Myntri lyngba ka phone. Te ngi la ïoh jubab na i Sir Wailad. Te halor lyngba ka phone phi la ïohi hi. Te i la ong ba ngi la batai ïa kata ka jingïakynduh long ka appointment ba ngi la ai naduh mynshuwa ba ngim ïoh ban ïoh ïa ki update. Te mynta ngi la ïoh ban kren ïa i, te i ong ba in wan mynta sngi, in wan ïakynduh, ngin ïoh ïakren beit mynta sngi, pyndep ka jingïakren mynta sngi.